Kublai yafi baro. Na ke kitab Isaya nong itu lepa kalau nong san pusan record bat new. To riu dakait un yeno ialah kerukom but riu bom hok un nam perkat senyushu. Tekin wan pai na shautrai ba undup isne iki tekin wan pai na shauble uba kloy ban map iki. Ko imen ko para bayat ki basngap yang amata gasngi asyuka ban pankan mai fi sepang kane ko ke jing shisha ke bokraw ke sister Faustina bokhuit ke hikai ngi namaru jisuila hikai kaban hikai ngi baulong baru-baru bokroy ban map ke jing isne ke bokraw jeng ublei ban sutu gane ngin phairu sha ka jutang bathmai gospel kat kum Lukas kalenong khat khandai record baning kong terter pila pi tu bahaya ne ubri usakeus ubri nong pop o ba don tang kane ko we ge jing trang ban yu yo jisu bali jisu la le yu namaru la yi sakeus halor ding sekamor jisu ula ong yo lenang bas record basan sakeus hiar kloy ngamut bansa hain jempi mentagas but menta Sakius ulah hiar kloy ko ban pediang sumaya jisu ente kipait ba ki longum no ora kipait ba ki yong uni ubriu ulet bansa suma injeng ki nongpo ko himen ko para bait ngi borong ilong ko ne pait ba ngim ko ban yi ba ki we ki yo jingma but ngi yala diru ngim long ba kloy ru ban map ya ki we kane kamte ka rukom jeng ublei kamde ke jing katkam ko jing kai jeng ublei muko ban pankan mau kita gilong kami long kapa ki basngap yanga ada vidon ki kun jempi ki ba jingai na ublei ki bom treban kala bomod what on oh nginam sashu ya uban rung haye ngim tipshu ngin no phi ningkong e dalade hagdonor jempi map yau baar yalam yau hagajing dua jempi sha ublei kumjuro o lok bat ka lok ni ki bahai yang ni ki paramarjan ni teng ye ong athai ni mlashu ben ubli ons u koloi ban map te ni delade nginsa long ki ba koloi ban map bat ngin wan rai ki ag jing dua jing ya ubli bat kinsa yo jing isne jing ubli kane ke de jing kai bat ubli baran bor bro pa ber kul mesim ba ko ren kar